kan long le se ke jing ker khui ki long yeng ki bayo jing man toy ba wat lah badang ke jing hiran ke yo kakot namar ka lockdown kum kalat ban ya dai ke jing sapriang ka klam covid-19 lengba ke jing don ka man sem jing gibriu shimet ne ki seng tremon sobha ban no e ki jing yaram ka seng UHM West Kasil district ru ka dai ka wen ki seng ka bala shem me ka te sinjam ban leit no jing yarap da ba sam yu khaw ha ka shnong mau ko yew rambrai ba ka shnong domkse nakaliang tungi kaseng United New Trade Movement UHM West Kasil District. Pada nakaliang tungi naga district hi nilayo bun ki report nakaliang dong ki nong seksionong hang ne seksionong kamo ko yo. Antara kamersim jo ka jingi iki para jai ka jingi ya ki para do para sna kamtam hakani ko por lockdown. Paka sorkar India kala penbena bat ka sorkar Meghalaya ru kala sim ya gari kum kawai ne ka jinya da ya kata ka jingpang covid-19 lene kata ka jingpang klam coronavirus ka bala walan share ha ka pertai bro kawai bat hang ne hari kasi ka jungi ka jingwan ka jungi kalong bagiwan man sam minu khaw halor ka jing pape jiru rengkat bat kinong yalam da sinong ada uskit tri sodar kumta na kalian ke juki ru kila ahi ke jingi trelang bat da kata ke jingi trelang juki kalau lo ke jingjok menta ke sengi bangila yo ban sam highway pa highway kat kum ke jing bisar ke jingi hakita kiba mio shu panshet namar ba kimyo shu kaballa ke sengi kimyo shu ya ki jinon kam hakabam kadi